ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka MLA jong ka Laitumkhrah Constituency ka Dr. Mrs. Maisel Amperin Lingdo haka Kjat santrik urumpang arjan arpuway kalami nalaying ban late yeshim benta haka Jingïakhih jong ka Business Advisory Committee jong ka ying dorbar thawan ka jilla ha Assembly Hostel ka badan ha Kendailat da ka bayai Kjat nado na ying sa jong ka badan ha Laitumkhrah Shillong haka Jingïakhih bat kilat pathai khubor ka Dr. Amperin kala ong bakani ka Jingïakhih lenti menta ka sngi da ka Kjat kalong kumshi benta ban ai mensim bat ban ai ka Kyrshan ya ka seng jong kitrai bat kinong nia kali kamai ki badang yai peteng ya ka Jingïakhih ka baklemput sngi ban sange kamai kum ka persha ya ka penkiu dor jong ka sarkar jilla ya ka khajna bala shimna ka petrol bat diesel Shusho ka Dr. Amperin ka badairu ka MLA jong ka seng Congress kada takaranting ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka babat ya ulakam sanshar hapo ka jilla halor ka jingbam sngap shu ya ka jingut ka jingnam jong pajba babun balang ubalamat ya ka jing sertong mentala khatlai sngi kinthi na ka daw ka Jingïakhih ka baklemput sngi jong kinongnya kali kamai Pi baling shim ya ka rai bangam dei ban shong ya ka kali bangan wan sya ka ni ka Jingïakhih ha assembly Ngong banga jaj bangam song sa Jingïakhih nga song hapo sor Shillong ngan ya da ka Kjat namar bangan pen iya kata ka solidarity jonga ya kita ki commercial vehicles bat ya upaj bahi bro bobo i gini gidak jingkli ka sarkar ka baning kong ka jing pen kiu sendet ya kita ki tax halor kata ka petrol bat ka diesel ka to ka diki ka bangim patla ban so 33% 33 point something percent cumulatively ladang ka MLA ka basyong ha opposition nganya no ya ka kali bang define no ya ka call ban support ya ka ban kanlong ka babakla tinga shimet hi nga snow bakalabha shi bon bang yan ta ka Kjat ngan nik phai ru ta ka Kjat namar ba ki issues ki badon hakamat chungi ki long ki bakya ki badon kam ban ya kren bat ki bang snow don long rim nga ngampat juyo I kot kum kani ka jingjaha ka pa pinyu I sendet ba ki don ki nong yalam jo ka sarkar ki ban shu cut off lani ki banshu kerna directly ba kita ki bokhat kata ka Jingïakhih ne kata ka protest kim don hok ban khot but ki don kam ban lek kum ne kum tai nga long a little surprise namar ba usually ngi nakaliang ka sarkar ngi wan hang ne bangin shakri upaj ba te habaw paj ba uot unam ha ka jing shishala dei bandon hi kata ka benta bangin ya kendo bangin ya ngog tho lang Lada don kata ka Jingïakhih nakabenta ka sarkar ban pundunay kata ka bay petrol. Lada ban ya khot lang kenye kita ki nong song snong. Kila pendan kami ki dorbar nakapor sa kapor. Kila pendan kam sibun ki NGOs nakapor sa kapor. Ki SHGs nakapor sa kapor. Kliken. Wat ya kalenti bangin yo bangin numpoy hakum kanisbek hakaba kadon ka complete standoff ha ka sarkar bat kita ki bay protest. Kani ka long ka bam sngutenan bat nga kermen ba ka sarkar kan wat no wood ya kilat ban ya kren sngutu lang bat kita ki protesters namar ki ha ka jing sngu ko jung ki sngu don ka nong rim la ki bakla du jing shisha la de bandon manu na kaliang jong ginong mi khman ki ban ya kendu lang bat ki phimla ban shu ha be da ki district administrators ki padai ki bureaucrats jing shisha ki bureaucrats kim de ki long elected representatives na kata kadaw kadon kata ka jing sngo ba bakim khot da ki nong yalam tingin ya bet sakmat ya kani ka jing yasat tinga sngo ba ha kani ka por nga di ban appeal hukum ya kita ka sulong ka lalong ka basuk ka basngan ka bayat bet labun snem benta ngim dai shu ban ya cha gitu ki por man shwa ha ka ba ngishim ya ka rai kabalong extreme kang snong sau pupra kanta kam ke besok papin syong yupat ba syong khop hayeng bro wa ya yang ngidon kam bangin adopt taki lat ki lenti ki bakam long people friendly namar ngat yang ala dang ong ye piki bobon ki long yeng ki badon hapdeng ki Jingïakhih ki bobon ki long yeng ki badon hapdeng ka jingdo no jing ki mensim jing ki bahayeng jing ki
bat kane ke jing khang sendet sebak kadon la ka jong ka negatif tinrei ngan ong kum no manga ngingim don ha sarkar ngingi syupule ya kan news kum bangiyo ilang ko bupat ba tingi hapru bangin evaluate ya kata ke information ka bangiyo na kata ka daw nga hapan support ya kan ni strike namar nga sngow ba om dan kam saya ka political party bakan rung hang ni kum mangi ki prangot ki MLA ngidon ya ka assembly ngin saya saja kita ki kam ki jam kita ki Jingïakhih bro hapo ka dor bar thau an ngim don kam ban le surak ban pakang snong ban pen klumar ban puri gura di ba prostu ni la pernyaman bain Ïaid ki additional permits tingaru ngayu i kata kanjuk ke video ko ba kinong song snong jong ka jela jong i berko ki yu i baki ong balada pimle kum tangin le kum ta kani ke ka system ka bamlong healthy ngirung ila ya don ka sarkar ban ngaken mau akapor ka jongi kadung ile bangin wat ya ka connection bat kita ki bo protes kumnong i wat ya kilat gilenti bangin yo bangin ya ter ngin ya keren bat ngin ya snow tho namarla ka sarkar ka snow day bakan ay kata ka tax ka bahado kat ni ka papenkiw ya kani ka dor jo petrol ka diesel ya tho si ingi hey pihap kay ka daw kung bakalong mentah tinggi miatip tiga daw kolong ayu ngidang si ibu asam dang menhakini gisngi gipadang dep ula penihar sam ka ngingim keren siya pangka emotions ngingi day upat ba ubawat ya ka jingtip ngikwa pantip kay ka daw ba pipen kiyo ya ka bay petrol ba diesel kumni tila da pidey kita kinong yalam kibala da dep jit lupa hidaw upat ba pihap emban ya tuho balay lada mangake maliru ngamtip balay tu pat balele yung sumpo siya no kalong kumtakin namar ba kam don ka communication kadon ka complete failure of communication hang ni ini honorable deputy CM ikran da kumto kini ikran da kumto ngai kumam don kata ka middle part kano ka sarkar ka bam ay kata ka middle part yaw nong sunong jong ka jela kan poy ha ka ba bat ngim kwa ya keselong bakan lek pai biang syekti kisnem ki bamanswa ki baka bon baka hartal gilong part of life ki babon ki konsum la jungi gila he ki la san banta ki la sedang ye lagi jong ki businesses ki la seng lagi jong ki enterprises la da pisu wan biang hakum kan ni kemut ngatrai kan ya lam biang ya ke state ar decade sedit ar posnem sedit ngim dei ban kwa ya kata nga appeal ye kita ki bakhot ya kan ni ka protest ru what num long violent pimla ba pin long violent pimla ba pin misuse ya kata ka confidence ba pa ulah pen iha kane ka protest ka ba pilakot piru pidon kam banda perkhat bha banda kelathya keladem ya kane kam namar ladakan ni ka protest ka yaj biang salasai ka yaj biang salasisngi ka yaj biang sakisngi kitiyaw gibanwan mano banyap utau ujo udok usuk uba pipi ang klem dan basngap te kalong kum ka circle ken ban penkut ya ka circle pihak sedang nak ka circle tengangen babarok ngin kenmau kini barok ngasimet hi ha ka jingelang ka bangi yo mentan ban ya kendo informally ya ki nong penya jong kene sarkar ngalap dep express pat ngalan dep ong ikiru to de ya perkhat lem ban kaladon ru kata kacing perkhat nakaliang ka sarkar bakan le ringingim day part of sarkar tingim tip kin le pagno ni sudan tang ban su appeal bat ban su kren